Nga don ka jingsngew kitkhlieh ïa kane ka jingkhot jong kine ki seng samla KSU ha kane ka jaka hangne Umdohlun, na ka bynta ban bud dien ïa ka jingdawa block ban pynïoh ïa kawei ka block ha kane ka area Umdohlun, Wahkaji. Ki samla pule jong ka Khasi Students Union, KSU, jong ka Lai Hima Zone ha ka thaiñ Umdohlun Wahkaji, South West Khasi Hills District, ryngkat bad ki sordar shnong jong kane ka thaiñ, ha ka 14 tarik u Ïaïong, ki la ïoh ban pynlong ïa ka jingïamir jingmut ha Dorbar Shnong Umdohlun, ban dawa ban ïoh noh la ka jong ka Community and Rural Development Block ha ki thaiñ Umdohlun ne Wahkaji. Ki nongïalam jong ka seng bad ki sordar haba kren sha ki lad pathai khubor, ki la ong ba na ka liang jong ki ha kine ki snem ba la dep, ki la ai ïa ka dorkhas ne ka memorandum ha u Bah Hamlet Dohling, uba dei u minister uba peit halor kane ka bynta ha kine ki snem ba la leit. Namar kata na ka liang jong ki, ki la rai ba kin nang bud dien shuh shuh halor kane ka jingdawa jong ki, lyngba ka Joint Action Committee, JAC, jong ka seng KSU bad jong ki nongsynshar shnong. Rat shnong jong ka Pyndeng Umjarain, kaba hap hapoh ka Hima Nongstoiñ. Nga don ka jingsngew kitkhlieh ïa kane ka jingkhot jong kine ki seng samla KSU ha kane ka jaka hangne Umdohlun, na ka bynta ban bud dien ïa ka jingdawa block ban pynïoh ïa kawei ka block ha kane ka area Umdohlun, Wahkaji, lane ha Mawlaikhap kaba hap hapoh Hima Nongstoiñ. Ïa kane ka jingdawa na ka liang jong ngi ki rangbah shnong, wat la ngim shym ïa don shibun, hynrei ngi ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka jingdawa jong ki seng samla pule jong kane ka dong, jong kane ka thaiñ, ba kin pynurlong ïa kane ka jingdawa ban pynwanrah ïa kane ka block, kane ka jaka, ban long ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong jong ka area Phlangdiloin, ka area Wahtlendok bad ka area Mariam Umdohlun, kiba la jngai ban leit shaduh Mawkyrwat ïa ka jingleit donkam ha kaba ki donkam sha ka block. Namar kata ngi sngew ïa ka ban ai ïa ka jingkitbok ba kine ki khun samla ki nang ïoh ka met kaba koit kaba khiah ba kin bud dien ïa ki bynta kaba ki la leit submit ïa ka jingdawa block naduh ki snem kiba la dep ha u minister ba dei in charge ïa ka block development ha kata ka por, ba kin bud dien ha kane ka snem 2023 ban pynlong kam ïa kane ka bynta bad kan long ka jingkyrkhu ïa ngi ka dong ka thaiñ jong kine ki lai area, ki lai hima. Lai Hima Zone ha ryngkat bad ki nongïalam shnong jong ki lai area, kata kaba hap hapoh Nobo Sohphoh, Langrin bad Nongstoiñ. Ngi la ïakynduh mynta sngi bad ngi la ïatai bad la ïaseng bad ngi shim ïa ka sienjam ba ngin bud dien biang ïa ki kam ba la sahteng kaba ka seng ka la ïaid naduh 2016 bad 2022, ngi la wan ïakynduh biang ïa i minister in charge ba dei Hamletson Dohling. Bad ka rai mynta ka la mih ka jingai jingmut ban ngin thaw biang sa kawei ka komiti na ka liang jong ki nongïalam shnong, lane kata ban buh da kata ka joint committee ban ïakynduh ban ngin pynsngew biang sa shisien ïa ka sorkar haba ïadei bad kane ka CRD block. Bad ngi la ïarai ruh ba khadduh ba ngin ïa buh biang ha kine ki taïew ban wan ban ïakynduh biang ïa minister in charge jong ka CRD block. Na ka liang jong i local MLA jong ka Ranikor i la kren ha u dei kane ka bynta hapoh assembly. Te ngi skhem ba na ka liang jong ka sorkar kan shim khia ban pynurlong ne ban pynïoh ïa kane ka block namar paidbah jong ngi ki shym shitom shisha haduh katta katta. Te ngi kyrmen ba na ka liang jong ki sordar shnong, wat la hooid kim shym la don lut ki sordar shnong jong ki shnong bapher bapher ha kane ka por, hynrei ki la phah jingtip sha ngi ka seng ba na ki daw ba la kiar ki la phah da ki shithi ki la